Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingrakhe ïa ka seng kut snem kaba 121 mynta u snem 2020 ka la long shisha kaba kynjah, ha kaba ka shad ka kmen bad ka kynhoi ka risa kumba long ha ki snem ba la leit kam shym la don namar ka jingpyrkhing haba ïadei bad ka khlam Covid-19. Ym kum ha ki snem ba la leit, ha kaba ju don ka jingïaid kjat paidbah naduh madan Ïewrynghep, Laitumkhrah shaduh madan Weiking Jaiaw, mynta u snem ka jingrakhe ka la long kaba jar jar da kaba pyndep ïa ka niam ka rukom ha ïing seng ha Mawkhar bad kumjuh ruh ha madan Weiking. Hadien ka jingleh niam ha ka por mynstep ha ïing seng ha Mawkhar, ki rangbah seng ki la mih na Mawkhar ha ka por nohphai sngi da ki kali ha ryngkat ka jingsawa ka bom ka ksing bad ka tang muri. Ynda la poi ha madan Weiking, la bud sa ka leh niam leh rukom na u rangbah nongshad nongkheiñ ha ryngkat ka duwai ka phirat. A Kynrad mynta kein Kynrad mynta. Mynta kein Kynrad ka sngi. Bad mynta Kynrad ka tarik. Phi sngew, phi sngew, pynshah kyndong ïa ka kyntien ïa ka. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ki jingkren na ki nongïalam jong ka seng bad na ka liang ka seng Khasi Kmie ka pynkup burom ruh ïa ki arngut ki riew rangbah kiba la ai ka jingshakri ha ka liang ka koit ka khiah, kita u Dr. Werlock Kharshiing uba seng ïa ka Woodland Hospital bad u Dr. R S Thangkhiew u nongseng ïa ka Supercare Hospital. Ka seng kut snem ka dei kaba la ju rakhe man la u snem ha ka 23 tarik Naiwieng bad mynta u snem ka dei ka seng kut snem kaba 121. Kane ka sngi ka dei ka sngi kynmaw burom ruh ïa ki 16 ngut ki rangbah Khasi kiba la seng ïa ka seng Khasi ha u snem 1899 bad ka sngi ba pyllait ïa ka kaiphod jingkheiñ jingdiah jong ka seng kaba shisien shisnem haba kut jong ka jingtreikam baroh shisnem. Nga dap ruh da ka jingsngew sarong ban ïeng hangne ba ha ka 23 tarik jong u Naiwieng 1899 la seng ïa ka seng Khasi da ki 16 ngut ki riew rangbah, ki riew shemphang bad ki riew khraw jong ka jaitbynriew Khasi ban ïalum lang ha kawei na ka jaka hangne ha nongbah Shillong hapoh shnong Mawkhar. Shnong Mawkhar kaba don ruh ha u pud u sam jong ka Hima Mylliem bad ka ïing dorbar jong ka Hima Mylliem ruh ka don hapoh u pud u sam jong ka shnong Mawkhar. Te dei shisha lyngba ka Seng Khasi la ïoh ban lum ban lang ïa ki para kur, ki para kha, ki paralok, ki parajor, para doh, para snam na kylleng jong ka Ri Khasi Jaiñtia ba ïeit jong ngi. Te kum uwei na ki dkhot jong ka Seng Khasi Light Corps, nga sngewthuh bha ïa ka jinglong ba kordor bad ba kyrpang jong ka Seng Khasi. Ngi ïoh ruh ïa ka sneng, ka khraw, ka kyntu, ka kynpham, ka tip kur, ka tip kha, ktien, ka thylliej, ka akor, ka burom, ka tip briew, ka tip Blei. Ïa kum u Syiem nga dap da ka jingkyrmen ban ïoh ban synshar ïa ka Hima Mylliem wat la ka rta kaba nga dang khynnah. Kaba long ruh ka hima kaba ïar ha ka Ri Khasi baroh kawei. Ha ka Hima Mylliem, kumba phi ju tip hi ba ka Hima Mylliem mynshuwa ju tip kum ka Hima Shillong bad ka bym pat ha utu ki snem, pat don ka Hima Khyrim, dang don ka tang ka Hima Mylliem. Ka Hima Mylliem, ka Hima Khyrim ka dang don, ka dang bat ïa ka tynrai kumba ju tip mynta sha Mynrem. Ha ka Hima Mylliem i don artylli ki jinglehniam kaba ju pyndep man la ka snem, lait noh ha une u snem. Namar ka jingdon jong une u khñiang jingpang Covid-19. Na ka liang jong ngi ka hima ngi la ainguh ïa U Blei Nongthaw Nongbuh ha U Blei Shillong. Kine ki jinglehniam ki long ki jingsngewbha jong ka jingkyrkhu jong U Blei ha ki khun ka hajar, ha ka Hima Mylliem bad ki khun Khasi Khara ha kane ka Bri Hynñiewtrep. Te sa shisien pat ka dei ka bynta bad ka kamram jong nga, jong phi bad na ka liang jong ngi hi baroh ba ngin pynneh pynsah bad ban pynphuh ban pynphieng ïa ki matti kiba la buh da ki longshuwa, ki manshuwa ban tip bad ruh ba ngi dei ban sngew sarong ïa la ka tynrai ba ngim dei ban bud tynrai ïa jong kiwei. Kum ka jaitbynriew hi ngi dei ban ong plet ïa ka matti kiba kine ki 6 ngut ki rangbah ki la ïohi jngai ïa ka pateng pakit jong ka jaitbynriew jong ngi kiba dang bat ïa ka niam tynrai. Phi ka jingrakhe ïa ka seng kut snem ha une u snem ba mynta, phin ïohi ïa ka lympung ka long kaba thylli, ka daw ka long ba kat ngi hap ban bud beit bud ryntih ïa ki kyndon kiba ka district administration ka la ai jingbit ïa ngi. Bad ha kane ka lympung Weiking kaba ngi don mynta ngi hap ban ïa don tang kumba 300 ngut bad ngi la hap ban buh da ki jingkhot sngewbha na ka bynta ki para roseng ki jong ngi ban poi sha kane ka lympung. Ngi sngew bynñiaw, ngi sngew tmang bad ngi sngew bynnud ïa ka jingbym lah ban shim bynta lang jong ki para roseng ki jong ngi kumba ju long man la u snem. Hynrei ngi kumba nga la kren ngi sngew long donbok pat ba ki para kur ki parakha ki tnat seng bapher bapher ki la ïoh ban rakhe pyndonburom ïa kane ka seng kut snem ha ki tnat seng, ha ki jylli jong ki seng bad kumjuh ha ki longïing ki longsem ki jong ki. Te kane ka khubor kaba ngi ïoh kylleng na kylleng ka Bri u Hynñiewtrep ka pynkmen ïa ngi. Mynne mynstep, hapoh ïing seng haba ngi pyndep ïa ka lehniam rukom ka don ka jingsngew pangnud ban ïohi ba ki katto katne ki para seng bapli ki hap ban ïeng shabar jong ka gate jong ka ïing seng kaba dei ruh ha surok. Hynrei nga kyrmen skhem ba kin ym sngew ei ba ngi hap ban pyndep ïa kane katkum ka jingïoh jingbit na ka district administration bad na ka sorkar hi baroh kawei. Te ha kaba dei bad ka jingrakhe ïa ka seng kut snem mynta u snem ngi la hap ban pyndep kumne kumba phi la ïohi. Hooid, wat la kam da dei kaba heh, hynrei ka la long kaba shongkun shongblei haba ngi lah ban pyndep ïa ki bynta jong ka niam hi naduh na ïing seng bad kumjuh ruh ha kane ka lympung. Te shuh shuh, haba ïadei bad ka jingrakhe seng kut snem kumba nga la ong ka dei ka jingrakhe ïa ka jingïaid lynti jong ka seng bad ka la poi bad ka la kynjoh sha u snem ba 121 bad kane hi ka long ka jingïakynduh lang ka jong ngi. Bad ha ka shi taïew shi hat shuwa ban long kane ka seng kut snem ngi la submit lane ngi la ai ïa ki report treikam jong ka seng ha baroh shi snem lynter. Bad ngi ju ïakynduh lang kumne ha lympung ban rakhe pyndonburom ïa kane ka seng kut snem. Na ka bynta ka jingsngewthuh ba ka dei ka annual general meeting kumba ong noh jong ka seng Khasi. Ha ki por mynshuwa lei lei, ngi ju pynmih wat ïa u synñiang u bynhei kaba ki tnat seng, kaba ki para seng ki noh lyngba ki kot khubor, khamtam ha ki snem 1901, 902, 903 ter ter. Lada phi peit ïa ki kot khubor jong utu u snem phin ïohi ba ka seng ka ai ïa ka kaiphod kut snem bad ïa ka synñiang ka bynhei bad ïa ka mat treikam jong ka seng baroh shi snem. Kata hi ka dei ka seng kut snem. Bad ha kine ki por ba mynta hooid kane ka report ka long hapoh jong ka seng. Hynrei ngi pyntip lang ha ka dorbar pyllun kaba dei jong ka tnat seng Khasi bad ki jylli jong ka seng Khasi hi baroh kawei. Phi, ka jaitbynriew hi ka la mad ïa ki jingkylla kiba pher na kawei ka por sha kawei pat. Ki jingkylla nga ong ïa phi, ki don bad ngim lah len ïa kata. Nga ong ha ka bam ha ka dih, ha ka, lehse ha ka riam ha ka beit ngi la kylla. Kine ki kylla, ka jingmlien ka jong ngi ka la kylla. Hynrei katai ka tynrai jong ka jaitbynriew ka ïaineh bad ngi. Ka kheiñkur ka kheiñkha, la ka long ha kano kano ka rukom ruh ka ïaineh ka ïaisah bad baroh u Khasi salonsar. La u dei uba bat ïa la ka niam tynrai ne u kiwei pat ki bym bat shuh. Hynrei ka kheiñkur ka kheiñkha kaba long ka tynrai bah jong ka jaitbynriew ka ïaineh ïaisah ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Kane ka dei kawei kaba tehsong ïa ka jaitbynriew jong ngi Hynñiewtrep Hynñiewskum. Ki 16 ngut kiba seng ïa ka seng Khasi, ki dei ki, ha kata ka por ki rang samla, kiba lehse ki la ïoh ïa ka jingnang jingstad, don na ki kiba la pyndep ïa ka entrance, kiba la don kiba la leit pule sha Kolkata ha kata ka por. Bad kine ki samla haba ki la ïoh ïa kane ka jingnang jingstad ha ka jingpule ka jong ki, ki sngew ba ka long kaba donkam ban kyrsiew ïa ki para ri, khamtam kum ha kata ka por. Ka noh synñiang ha ka thoh ka pule lehse lyngba ki jingthoh jong ka seng, ki riew rangbah, ki riew tymmen kum ki jong u Jibon Roy, u Sib Charan Roy, u Radon Singh Beri bad kiwei kiwei ki la noh synñiang shibun sha ka seng. Bad hadien jong ki, ki rangbah kiba la bat bad kiba long ki nongïalam jong ka seng kum ma Tokin Rymbai, kum ma Hipson Roy Kharshiing, u Babu H O Mawrie, kine ki la noh synñiang shibun sha ka thoh ka pule. Nga lah ban ong ba ka jingdon jong ka seng Khasi ruh ka dei kawei na ki lad ban pynneh pynsah ïa ka ktien Khasi. Namar ngi pyndonkam ïa kine ka ktien ha ka duwai ka phirat, ha ka nguh Blei ka dem Blei ka jong ngi. Bad kine ki ïaineh ki ïaisah haduh mynta. Sa kiwei kiwei ki synñiang u bynhei uba ka seng Khasi ka noh ka dei ïa ka kolshor, kumba nga ong, ka shad ka tem, ka rwai ka put ka tem tynrai ka neh. Namar ka seng Khasi hi ka phira ka sharai ban ïohi ba ka kolshor jong Khasi ha kum kane ka neh. Ka jingriew jong ka bom ka ksing ka tangmuri ha kine ki por kiba mynta lehse ka dei kawei na ki synñiang u bynhei ba ka seng Khasi ka noh. Ka khubor seng kut snem kaba kum ka seng ka don ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei ka long ba ngin rakhe ïa kane ka sngi da ka jingïeit, ngin rakhe ïa kane ka sngi da ka jingïatylli, kaba ngin ym peit khmat ïa kiwei pat ki bynta, hynrei ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka hap ban ïaid shaphrang. Ha kum kane ka por kaba u kadiang u kamon u shatei u shathie u sdang ban pynthut ïa ka suk ka saiñ jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei, ki khun ka ri, ki para Khasi hi baroh kawei ki hap ban ïeng tylli. Kane ka dei ka khubor na ka liang ka jong nga, bad ba ka Seng Khasi ka kwah ïa ka jingtylli jong ka jaitbynriew ba ngin ïa long skhem kawei, ba ngin lah ban ïakhun ïa ki bor jong kiwei pat kiba lah ban pyntieng pynsmiej ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ngin ïa im sngi ban teh song ïa ka jaitbynriew ha ka keiñ khur keiñ kha kaba long ka nongrim jong ka Seng Khasi.